bat pan pau sai kadar ya ka jinglom jingman jong gijala ki bron agari India bar koi haga bai kan gijala ba ke jong ki jonga labo ya ka thok jong ki spol kali gijala ki pande hantu ka bo ke ni gijali balai gijala ka jong na gijala ka pau ka por machwa agal yang ka puli putih iron setlai tu gijala ka bar khabyang bani ki bai gijala mon rego bani ki bai gijala ki bar ki spol kali gijala ka bar kham agal yang wat jong ka kya balai hadu kat ni gilong agal yang jong kayo ka kajala ka bastam na jong aga jing po iping aga jing tap jing piang ki pon ki berta balai parti hiar sigi berta be supply tu i som haga garbi ka boleh la kar kushi kani ka spa ka boleh la the batula bo haki serta ba per chong ka digari ka be jong ai ngin sham ko be ka lagi som alo ka spa ni ka long bagi long ka we ni ka jala ka beduk tam al pri India ka we ni ka jala ka beduk tam haki thai mang bi pai sa yang jong ka संसार का dari Paul buka itu bagat संसार का governance akan ka state ka jong kalau ka we na ki pertukok tam ka dari dia bawa ka we